Ka jingkiew ki kali jngohkai na Assam sha Meghalaya ka ju bor bha ha ka sngi Saitjaiñ bad ïa kata la ïohi ba bun na ki jaka bam ha Ri Bhoi la dap tang da ki kali na Assam. Kawei na ka sakhi kaba la ïohi ïa ka jingbun ki kali Assam kiba la kiew sha Meghalaya ka dei hapoh ka toll gate kaba don ha Paham Mawlein, Ri Bhoi, ha kaba ha kitei ki kynta ba kiew ki kali Assam, katei ka jaka khrong khajna jong ka HNAI ka la kham ngiah hi sbak. Na kaei kaba la ïohi ka long ba ka jingkiew Meghalaya da ki briew na Assam ka kham jur eh ha ka sngi Saitjaiñ bad sngi U Blei, ha kaba la ïohi ba da ki hajar tylli ki kali na Assam ki kiew sha Meghalaya na ka bynta ban peit ïa ka jingitynnad ka Mei Mariang ha Meghalaya.